jing pentip naka bynta ki paralok rawon hakabaya dei bat ka jing khwai kapan salong la Shai kasni hapo Mawhati pedang. Nadu kapor arbaji no phai singi hadu ka san baji no phai singi jongka laiterik benai basan arhajar arpsau kata kalong menhne kasni. Ki rawon ki ba wan poi ban bu jaka kidang poi tangkumba ars pa ngudei kat baka kapasiti jongka ni kapung kalong hadu khat san spa ngudei Tekumta ki perlok rawon ngi kwa ban pentip syapi ki bamud ban wan khwai la Shai ka sauterik wat om khuslai ya ka jaka syong khwai bat lada pinwan la Shai men stebru pidang la ban yo ya ki jaka ki babiang paka kublai sibun. Tan bị cục trâu à? Cục trâu cái này đặt khăn tiết, sao nói lấy được mỏ? Lấy bằng gì nhá? Hả? Lấy bằng gì? Là bèn cái trâu? Apa? Tan ha độ từ gần bro.